Shim number Jingrai are Pundriu, are Henry. Pakistan bi baro menen kadi kasi ke bakrau tam ha perthai baro huai kasi buram Christmas kasi buram jogi hep ki barian mentapat kadai kasi buram jong kayi ka sem Bakhiud hapo Nazareth kasi buram jong pi baro ukpa ka kume bagi koni kiti syuaban stang kani kamas ngakhot iwe ndak tai kilong kpa ki ban mi khmat ikilong pa jukani ka parish iwe ilong kume iban mi khmat ikilong kume jukani ka parish ngauling do bad anwi khna shkrimas in one dem ko seu hakmat jong klung jisu ban duai kerpang e hakani ka si buram jong ka yeng ka sem ka ba pen perthu mud ya ka yeng ka sem hang tai po sing o udisu ka marai jesem te menta Istangi kani kajingtuai bakar pang jar kam tamba pinjo ing jikatu kiman wan hier halo kayi ka sem jupi hakandi ka siga bakrau tam kayi ka sem Bakhiud hanasaren
Kinong ablang berat kita lay beran bikla Syam ya kam Maria u Joseph badiu kelung ubatia hakashing oi. Haga kertem kupa badu kuon bad mensiam bakui. Kajing e Trai ju Yesus Kristus kajing e ju blay kupa lembag Yesus ju mensiam bakui kin don rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi Nga ai kajing ai kublay kabakar pang ya pi kilong kupa kilong kumi ki kuon ikti. Hakan di kasi buram jong kayi kasem bakui hapo Nazareth. But kajing duai jong itu ilong kupa ya pi kilong kupa joko ni kapari chungi ilong kumi iba ship benta nak benta jong pi kilong kumi hakayi kasem ban ngak muling dong la duai kelum ya baro ringkat bagasen jing sendran lem jong kini khna shakrimas to ai bakani kasi buram bakar pang tame kabawan ra i kajing i nakatai ga yeng asem bakwe po nasre nakata ka shingoi kan thegar hai ga jikarhu halo jung phi wei pai wei hakani ka si ka bakrau tam ka bangidang don hakani ka ayom Christmas to ai ba ujisu ka Maria u Joseph kin penhabi te yu me jung jikarhu halo jung phi wei pai wei hakani ka si ka bakrau tam bakan don ka jing i ka jingatli ka jing yaselok lang i wei pan kad hakani kasi bakrau tam kaba kani kasi Christmas kanwan ra ga jikarhu halo jung pi baro ti shop ni terwa gini ka jiknya bakhuy hadian ba ini kilong ilong pa ilong me ila duai kerpang e nak benta baro ki kun kristan juga ni ka parisung i lai blong to ai bakani ka jikarhu kanwan hian ngin yo ya kata kajing panmab no kunran bayo dan don kanu kajing le bakla ha kajing jengi ngin panmab iwi pan ha kilong yeng sam kam tam bakani kajiknya bukhoi kan ai kajing komen ha kiyeng kisem jong pi baro ngapra hau blay budan bor baro bada pi men ku para namal bangale pop shibun e daga jing perkhat dagi tien bada gikam bada jing le aklat daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakrau e jonga namar kata agar padi ka Maria bakhuy ka bayisa ka thaisoti ya ki angel bakiriu khuy bada pi men ku para banduai nak benta jonga How try ublay jungi ublay badan bobrau nisne yangi bandola mam noi ki pop jungi unyalam yangi syaga jing im bam jukun Amen. Shim ka number jurai lai spa sau thu san lai sau san Shim ka number jurai lai spa sau thu Henry lai sau Henry
tongin ya duai. Oblay me oblamon sobha banterwahangi, ya kanong muna batma jongka ying kasem Bakhiud. To ai baka takajnya size bun jong me, bat ka jing i ka jong me, badak babut ya ka haki hoki sot, jong kani kalong ying kalong sem, bah kita ijing te song jong taka jing i, ngila ban kumen, hakabay nong bam chukot jong ka ying kasem jong me. Daw trai jung Jesu Kristo kuon jong mi ubay imal basan syarang karban miyagi jong kaway jong umen sim Bakhiud uway ublay chunom la chunom. Amen. Jing puli nus baningkong nus Samuel ke baningkong ba arpo hadu arpo arpo saw ba arpo pra. Jing puli nak kitab baningkong Samuel. La IT Samuel hau Trai baro si jing em. Halabyang kapor kahana kalapun bal galakha yukun balakhat kerteng yau Samuel. Namar kalaong ngalapan na utrai. Ilaka bat kayeng ka seven jong u baro kilalek kio bat terwa ha utrai. Ya ka jingkenya basisien chisnam. Bat baun pendep ila ka jingkular nyam. Henry kahana kamsim lek kio. Namar kalaong ha utenga jongka tangmar pen ino bun yau khun long ngan salek ra yau bat undap pau hakmat utrai ba undop sa hangta shirta anda kala eno bun yau kala shim yau bat kala ringkat bat wei umasi badang laisnem shi epa ukpu urau bat shi lua kawan bat kala ra yau shayeng utrai hasilo bat ukunlong udang red te kila penyap yau masi bat kila leitra yau kunlong hau eli bat kala ong a ku kenrat kumba pm ko kenrat ngade katu ka kentai ka blayeng hangnia khmat jongpi ka boduai hau Trai ngladuai banyo yau ne ukun bat utrai ulai hanga ya kata kabangapan na u namar kata ngala IT no yu hau Trai kat ba udang im un salong ubla IT hau Trai kakatien jong Trai Shim ka number jung rai hinyo spa Henry Pupra ka antipon ka baar ka dukot iwe ar hadu pra shipo. Kanu ka ingin at ka ing jong mi ko tra
Kajing puli na kishiti baningkong uyo anas Bakhiud. Ku ba hapet kajing kabakum nu ukpa uai hangi. Hadu ba unda khot yangi kikun ublay. Bat ngi dalong ru kumta. Kadau balay ba kaperthai kam itu yangi kalong namar ba kam sim la itu ya ublay. Ku ba ngilong menta kikun ublay. Kam pat pau ngin salong kum Henry ngitip ba anda uwan pau ngin salong kum mau namar ngin sayo ya kumba ulong shisha. Ku ba lada ka jing yatip lem jong pi jongi kampen rem yangi ngidon ka jing sngo shngan hakmat ublay. Ba ngiyok priang na kat kabangipan. Man namar ba ngirakhi yake hukum jong Bat ngile yakata kapapen sngo bahaya Bat kani kalong ka hukum jong Bangi day baningat haka kerteng jong ukun jong Jesu Kristus. Bat ban mar keliang tek kumba ulah hukum yangi. Baro kibaraki yaki hukum jong ki yaisa Bat upat haki. Bat dakani ngitip ba uyaisa hangi da sim ya uba laai hangi. Kaktin jong Trai. Jongi ko Trai bangin dup la ban sngap ya kaktien ukun jong mi. Trai undan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing pulien daga gospel Bakhiud kat kum ulukas. Kaburam hami ku Trai. La shemi ujisu ba usyong hapadeng kinong hikai. Kikmigi pa ujisu glalay siya Jerusalem malakasnem na kumta kasngi kawai paskha. Badhaba uladap khadar snem karta kilalay kumbaju ulong kadustur. Bad anda kasi kawai kaladap menba kilalay paino ukna jisu ulay syong sa ha Jerusalem. Ikmi paju kimshim latib yakani. Henry kila nang Trai ba udan bat kibayalek ya wan lang. Kumta kila ya Sngi lenti. Ba kila wad yu hapleng kikur bat kilok. Badhaba kim mab ya kila lay pai si Jerusalem ban wad ya Hadin lay Sngi kila lab ya hakatempul. Ba usyong hapadang kinong hikai. Usngap yaki, badu kuli jing kli yaki. Bad baro ki baliyo sngaw ya kila lengo ngan. Ya kata ka jing start, bad yaki jing jubab jong Tihaba kila yu iya
kila semua pela bat ka kumi ju kala ong hu ko khun balai pilale kumni yangi hakmi ukpa jong pi bat manga ngelewat ya pi dakabak husrai tiulija bab yaki balai pi awat yanga pim shim la tip mo bangadai bandon hakayeng jong kupa jonga kipat kim shim la sotu yakba ulakren haki ti ulahir arsut batki ba ulalai pai shenasaran bat ulayai ko ngu yaki bat ka kumi jong u klabu jingkan mau yakini kiai baro hala kadok nun badu tisu ula nangsan hakajing start berkarta pada kata kajing ai bakrau hakmat jung blai bat kibriyo ka gospel Bakhiud jung Trai Kachiro eme Kris. Prakasan bi baro hadian kajing le niam kabakmen yiga Christmas haba ngilayo ban puson ya kata kajing maya juga ktien kabalawan longdo menen kasngi badu kupa Bakhiud umju haba ulai kajing kran hakita ki peu hajan gut ki pai ba ki beladan po kata ka Saint Peter Basilica ula kran halor ka ktien kalawan longdo ulai kajing ai kublai jongus ka Christmas baga jingwan jongus nyam tmai baru kipai benriu kibla penyam ya katu ka Saint Peter Basilica kumba khatsan ajar ngut laong kila pediang ta jing ai khublai jong Pope Francis nang te nalor ka building jong u ka jing khublai ya ka perthai bar hoi mentapat ipen pai khmat Shau Joseph ka Maria ringkat badu kulung Jisu kiba pelong ya kalong ye kolong sem ka Bakhiud ka bakmen ka kumi balang ka nyau ya kani ka si buram kum kasni ka bakrau tam bat la nyau kong san ya ka yen ka sem ha ka jing im jongi kibriyo ha kani ka si buram juga ni ka yen ka sem Bakhiud ka ktien ka jong blai ka doni ai ban hikai ya pi ki kuon kuna Jisu haka tempel menta kasngi ulong kanuksa haka ba ulalai pai sya Nazareth lembat ka Maria badu Joseph bat ula pendam bat ula ko ngo yaki Paulus haka jing puli ka baar emudi Yohanes apostol ubla tho sultanat hakani ka jing puli ka pamenta ukuran halor kani ka buong piki kun to ko ngu yalaki kumi ki kpa haki ai baro na mar kani ka long ka ba pen snow ba ya utrai ka kitab jing power ka lenong ka bakhalai ka dkhot ka banikong ka ong ikini kentien ukun bastard usya hikai hala ukpa berka kitab pawar ka hikai ru yakini ki kentien ki bamuong tu sya skor ko kuon ya ka jing hikai ukpa jong pi but what landed ya ka jing snang jong ka kumi jong pi hang ni so tu syai bau blai ukwa bakum ki kuon ni dei ban ko ngo ban buram ya lagi jong ki kumi ki kupa Henry kabakam snow kia menusiam berkebangidon kam ban pusan menta kalong hatu kum kikuan kat no sien syu ngila penjau umat ketang ila ki kemi ki kpa kumenden kasir umju iwe ilong kumi lawan syanga la jau umat pada kumno kai ngala ban rakhi ya kadi kasi Christmas ukuan umdan ngam tip syanu ulai syanu usyong upenjin jar ngalong tangka kami kabri ban pej yakini sanut ki kuon ukpa ula dep yang
duai si pada baun kelak bamot ngayam bat mit bat si ngaduai hakmat kan diga singoi bau kuon junga unwan pai pai utau kuon sarong ula pet rengkat bakiwai pat kiparalong upen sosi ya kaye ka sem khamtam ka kumi ka beri ban pet ya kita kisan got ki kuon ka jingjau umat wong wat khusai kume duai lei syakata ki singoi jung jisu ka mai Joseph duai dem krub le penstam ya iladi ban to duai yo si bakhuo jo ko jikmen ban haba pibu e ta ka jinshania khamtam ho Joseph bakhuo haka Maria hu Jisu phi sai bau khon jo phi un sawan pai ting la ong tai tai kan tien ngam sim le kan du shu im dei na khani ka parish iwan na ka wei pat ka parish ti phi Pakistan ka kumi ukpa ki sngo si thang ha pa ki siam ki khon ki yai sha ka wei pat kan ti ka ba ki pen so si thang ya ka yeng ka sem baru ka wei ki kumi ki kupa ki suai ka met ka phan na ka dau ka jingle jong kita ki khon sarong auria ba phi ki khon phi haban pusan ya kani ha kani ka si buram jo kani ka ye ka sem tongin rai kot ban le kum bale u Jisu ha ka ba ula ko ngu snang ya lagi jong ki kumi ki pa udi ublai rai pai kum no ula pendam milade ha ka Maria hu Joseph ulong bastard ula hikai ula tainia bagi tagi Farisi ki Sadusi maki kim shim la pai phang yau ni khuna riat bala ban jubab ya ki jingkli joki di start ai bat mar kumta ino ya kata ka jika badon kat bagi Sadusi ulai pendam ladi lai pai no sipo Nazareth to ai ken ba ki yen ki sem jangi kin long ki bakhuoi tang haba ublei udon hakajika hapreng bad haki ki ai baro bad hakabaya dai bad kani ka jingshai ka ba ublei u ai hapi baro ya kani ka ying ka sem ka ba pernai ka bangila ban pej hakata ka singoi jong Jisu ka Maria Joseph ka ying ka sem ba khoi Nazareth ka Maria ka blei kandu berbor yu ublei ling ba ka tien jong u bakal yo pediang ya kata ka jingram ka pendam ka jing snoret ka le iki baro hakamon ka jong ublei ngalong tang kata ka syakri jong Trai u Joseph pat ula long ubla kloi ban sha skor ye khubor jong ublei so tu ya ka ibambo di ban kid ka taklengkor ula pendam ka jing ko ngo ula pendam ka mon ka jong ublei bat ula ri ula sumar ya ukhuan jong ublei u Jisu hangta apo Nazareth u Jisu pat ula he ula san balong ubrio haka jing duai uba sha jing it baru barak heb ha ya kata kasi khuoi kasngi kentang jong kita ki ju ki baju lai malau Islam syate spo Jerusalem haka jing sha umdai banlai udai ublai rai kum ubrio ula pendam ba ula kongo ya ka ikai baro kat kum ka anju Moses u Jisu wanra hangi ya ka diga jing im ka bahok haka yeng ka sem jong u Jisu barka Maria hatu nila ban pensyong nong riem haladi ya kadi ka jing tanat ju di ka yeng ka sam po Nazareth pusan hi mapi ki prabanget hilayi ba utu kupa ubami bujli ya pi baro kilong kupa katu ka kumi ka bami bujli ya pi kilong kumi kila dam kho siu hakmat uni kulung Jisu rengkat bat nga usyakri jong blai ba kini kena duan hila duai kai ka jing duai ni melak bantip la duai bakal mata tian hakani ka siburam juga di ka yeng kasam ka jing duai juga di arngon ukpa bad ka kumi kan wan hiar ka jing ru haki yeng kisam jung pi bad kamtam la shbet undala wai kamas to kata ka jika baret pila banduai la ni la banduai hakata ka singoi ka badan hajan ka sasu jung jan meribian ni pan ka jing ai bakar pangtam na kam ta ka yeng kasam jung pi sayo u Jisu salek kampla ka Maria u Joseph kum ju ki sawanra ya ka jinga telilang ha ka ye kasam don ka ye kasam bu kupa lapen klumar jing mod ya ka ye kasam don ka ye kasam ba ka kumi kala ya lai
ya ka jing snaga jing krau jong pa bat ki wei pan ki khon ki tir jo ko ma ka ni ka si buram jo ka ni ka yang sam bu di katakan ku sa jong ujisu ka mra ujisab duai shir ham na du ko do nuan pai shi ka ta yang ka sam bakhuai jong kana saran ka ba kan wan lam hangi ya ka ta ka jing ka hu ka ba krau tam ka ba pin sayo na ka ni ka yang ka sam bakhuai praga sain bai baro ka borba jong ka yeng ka sam bakhuai ka dai ka ta ka jinga ie markliang ka jinga telilang ka jinga ie iwi pan ha ke baro ki banjia ha ka jing em jong i ka man ka sngi to ai ba uli usam mahrajar arpuai ubangai kan du bon ki jing e hoi ngelia le persai ka ni klam klawan skawi pan ka bai shar kai ka banang sar kelang ku bang yo so mena po radio kla poi po kari India ni habusa husiar ba bat kham tam ki khon fi ke baret bakinom sha kata duni omikron uba kata yaki perwanra ya kata ka jing pang ka bishir kai ka jing ko ngu ka jing pendam hakamon ka jong blai hakikmi pa ma phi sayo ya ka jing karhu bat ka jing ai bas bontam bat kham tam hakani ka jing jia ju ka jing em jo phi dai tak ka jing i ka jing atli ki bangila ban job lut barau ta ka jing e ki ding pengkiang hakani ka yeng ka sam ka ba pia kendu malakasi wadu jikaman wat pai siwi pat i balak ban yalam bakla ya kan di kajing itenan kajing ipu ipiang kajing syakri ublai da kajing ian hakani kasi buram jika di kayeng kasam kasi buram Christmas ka pedang don hakma dengi berkan wan lam ya kata kajing kerhu ka bakar pangtam hakani kasi buram jong disu ka marau josem to kani kasi buram ya ka yeng sem jong phi hakani ka ayam Christmas ka si buram jika yeng sem jong phi ki bama phi shib jan mien pinya duai lang kum ka wei ka yeng sem hakmat ka duan lani hakmat ka tak singoi ban yo ye ka jikaru ka bakar pang tam e bat kham tam bangin yo pan priang ka di ka tak jing ai bas bun tam ki ban dum dan manu bala ban shim no nangi hakani ka si ka bakrau tam ai bakani ka jikaru jo kani ka ayam Christmas ai bakani ka jikaru jo kani ka yeng sem jong Yesu Mari Yosef kini wara ka jikaru halor jong phi baro on your road Yesu Christ so bayan Shim ka number July Lai Spa Hinrupo Lai Hinrupo
Pumen ko prabi baro hagani si buram jiko ying ka sem bakhuai hapo Nazareth tungin pan kerpan daga jing soret bangila ban pertu buat ya ka ying ka sem jung Jisu kamre Joseph berkham tampan walam ya kata ka jing i ka jing ateli ban kata ka jing i ka bekerpang tam ka ban wan hiar haki ying ki sem jung pi na kementau pa bakhuai jangi po Francis O Bishop Jangi O Victor Langda Ki Bishop Baro Ki Langda Bat Ki Reuniam Ki Katekis Bakinong Trai Balang Bakindap Barabor Dakata Kemensim Kabashirhem Hagabanya Lam Masyaraya Upai Jongme Ngikar Padya Miko Trai Ngikar Padya Miko Trai Nagabenta Kipai Kristan Salonsar Magajing Syong Sirhem Jongka Christmas Kanyai Sahaki Makin im Sngi Yakban Yakak Tien Jong Ublay Hagaban Sngotu Yakijing Hikai Jongka Balang Ngikar Padya Miko Trai Ngikar Padya Miko Trai Nagabenta Kiying Kisem Kristan Jongi Makin Khot Kinwer Yau Jisu Kamari and Badu Joseph Kenang Bakiying Kisem Kristan Jongi Kindab Barabor Kajing Sok Bat Kajing I Ngikar Padya Miko Trai Ngikar Padya Miko Trai Nagabenta Jongi Barog Baishim Benta Gane Kayamas Bagajing Ai Bagajing Sok Kamangiyo Mentagas Ngingin Laban Penroy Yaki Ying Kisem Mata Imlang Salang Jongi Ngikar Padya Miko Trai Ngikar Padya Miko Trai Nagabenta Kibaduk Kibakardu Kibapang Kibasitom Badbarok ito kibakwaya kajing duwai lem jangi Bakin sem ya kajing suk bat kajing tingen How try Jisu ubalawan long briu Mentah kani kasngi Christmas Ngikar Padya Miko Trai Ngikar Padya Miko Trai agar pa dia pi ukpa unduai kakme kan duai ya ukpa ki khoni kti kin duai nak pentai mei pa kham tam bakani ka si buram jong ka yin ka sam kan wanra ka jiatli ka jing i bat kham tam kata ka jingas no astli bat ka yin bakhoi hapo Nazareth Yakini barong ipan da ukris utrai jongi. Amen Shim ka number Jurai, Lai Spa Hendriu Posan, Lai Hendriu San.
para bagi kena jom bajong pi kalau mapriang hun hak madu blei pa bedon bor baro. Tu trai deng chiknya ti chompi. Na vata chiro borom na teng chumu. Bakachimatoy ni barkapalang bakhuo chumu paro kaway. Itroah mi kutrai kani kena jing penyasu. Daga bangi kerpariat balang bakan ni kejia salam jong kami bersati ublay berjong jo sebakui hakan ni kasi buram jo kayi kasem bakui to ai men pens kemru ye kiyin kisem jongi haga jingi ai bar haga jing suk ka jongmi bal baka jing pertu buat yakan ni kayi kasem jong jisu ka bar josep ngin ya ban wanra ya kata ka jing ien haka yin asam la jong bakham tam bangin yo ban pensyong nong rem ya kata ka jing krau juga ni spa juga jing ai ka pelong yang i khun ki jong blai yakini barong ipan da ukres utrai jong i Amen. utrai undaring kat bat pi Ringkat berpiru. to kan tiu ya lagi do anun Ikan tir ki shautra. tong ina yu utrai kan radu blai jong i Kasong hok bat kade. da shisha kalong basyong hok berkabadai kadai tiji bagi jing pen emi bahamal ki po bagi jaka ban ayu yemi ko kan rad ko pa bo ko blai berdom bor bam jukol le bau trai jungi uji sukres na mar hakani kasi buram jukani ka yeng ka sam bakhui hapo Nazareth kata ka jing maya basno pieng langim la ban yu yaka hakta ka jing long blai bashisha pen ban ula pau hakta ka jing long briau jungi ula pen dem ladi Hakamaria badha u Joseph utayu balakhana bam jukod lakhayu hakata kapur kumta pa onda ula lum lang haladi yakata ka balasya kantaj un pen thamai biang yakata ka jingat li jugu jing thau baro ban khot biang yo ban riu balasakma shighima beneng kumta ringkal balbaro ki angel bakiri khu yaro pendan buromemi daga jirwa yaro klemkun Shimka number Jurai, Lai Spark Kandai Pusan, Lai Kandai San. Shisha belong bakhuy ko trai ka thamay jugo jing khuy baro na mar ka tay gar padi me tu pen khuy pakan tay ni jing terwa jungi dak ba phayu man siep jumi kum jar hello joki bakindup kelalong yangi ka met bagasnam jong trai ju Jesu Christ haka popla di no yu bala ka man sobha ula pleng jing shashitom ula shimi ukpu ba dak ba ayu yami ula kedia yu ba ulai laksanran uong tu shim batu bam nakani pi baro na mar kani kalong ka medjonga ya ka ba on IT na ka banta jong pi Haka jukot komlai bam la shimi ka khuri badek ba ayu biang yami ula ai ka la kesenran uong tu shim batu di nagani pi baro na mar kani ka long ka khuri jo snam jonga jo jutang batmai bat bam jukot ya ka ban penmi na ka ban ta jong pi ban na ka ban tai babun ya ka ban ma pi ki pom to le ya kani ban kan mau yanga
ka jing maya juga jingen ngi bapen mentai nya ba jimi pa jung itero hambe ko trai po jugu jing im bari khuri jugu jing pen im ngida ayu aidam namar ba melanyau i babir banyak ma jumi bat ban syakri yami dah basuri ni kerpa jumi bangi bio pentalam hakamet bagas nam jung kris ngilang penyetri ka wei do mansi maku kan maku trai balang jung me ka bala priang hasatak pertai batu penjana ya ka taka jing i rengka bu syakri jumi ukpa bu khoi po Francis war bishop big doling do bat baro kiling do kan maula mi himen para jungi sendap kan thai ki biya thada ka bakarman ya ka jimi pan bat ya baro ki blakhlan o taka jing snei jumi to priang ki sha ka jing sha ya khmat jumi to isne yang ibarong ikarpa yame khanang barangkar barga marithi si bakhoi ya kame jumblai uja sa bakhoi kurim jongka ki apostol bakhoi but baro kiri khoi bla pensu bha yame patang la patang indu blong ki babit ban yo pentalam ha ka jim bom jukut babangin yo ban yero ba pendan buram yame dau khun jongme uji sukris dau lembadu bad hau kalau hami blai kupa badon bor hagi jilong ka wei ju mesti makui baro ka buram baga jingero junam la junam Amen. Dong ini aduai kumbala kumi binong pendim bat kumbala ikai de ka tin blai nginur ban ruai ko kupa jongi ubahabre kanlang ka bakut ka kerteng jomi kanwan ka hima jomi kanlang ka mon jomi aga khandau kumbabne tu ayangin ta ka jimbam jomi batu mabiangi akirin kang jongi kumbangi rungi ma yaki bales liu yangi badwad dalam yangi syaka jingken syoy Henry do pelanyangi nakabasni do pelayur bagu trai ni jing sniu baro ha jing subon jumi tu ai jing sujing saya kisi jongi kadang bakata ka jarap jing snei jumi ni lai berbon ka pop ni jing den jar baro kal bangi dengan kumil dia ke jikor men bakui baga jingwan pa juno penim jungiu Yesus Kristus Nama kacang milon kahima kacang mika borbat kaburo junom la junom Utrai Yesus Kristus no ke apostol jong me ka jing sung ai api ka jing su jonga nga ai api wat pa yi pop jing er ka jing ai ko balang jong me pada ka jing sebun jong me tu ai ka ya ka jing su ber ka jing teli ka wei kat kum kamon jong me ma me win ber pasen sha junom la junom Amen. ka jing su jong trai kan dan berbor en kat ber pi Ringkat papiru kum ha ka ni ka si buram ju ka ni ka yeng ka sam ba ku to pelong ya ka ta ka ye ka sam ju pi ka ba ku ka ba ya teli ka jing i ba kham tam ka ba mangi ini ai khu blai la shibet jan me ha ka ye ka sam but hang ni hap po ka duan in pen pa ta ka jing i mar kliang da ka ba mangi ini yang u mar kliang Shim kasla arphulphra
ar pra. Akhmiu Jisu khulang pra jong blai uniu Jisu ubakwa bandrong hakiyin kisam jong pi rengkat bakamare ujasab hagani si buram jong kani ka ye ka sam khuitam un pelong kata ka jing ie ki jing tali bat ka jing silong hagani ka jing imblai ka jong pi sukma pi ki bla khot menta shikani jing khawai jong khulang bron ko kan rat am ba shiong ho ba men man ko ka ying jonga Lei shuang tang dak tian ba mesim jonga kan sakhia Shim ka number July ar pho san ar san. Shim ka number July ar pho pra ar pra.
Iro emegu Jisu, Sngi emegu Jisu, Ipadan buram emegu Jisu, Blai shibon ku Jisu, Blai shibon ku Jisu. Jisu bi dak jing wan long briu ku jong me ha ka yeng ka sem jong Joseph bat ka Maria. Melapan koi bin kentang iki long yeng no sem baro chisne perthei. Ya rabi ki yeng ke sem ku jongi. Ba ngin itu yeme kum udkhot ha ka yeng ka sem ku jongi. Ban ai ngi ka jing kemen ban ai ngi ka jing mam. Ban ai ngi ka jing sot hu jing mot ka jing pedang iwi pan. Ban ai ngi ka jing suk ka jing yin. Iduai kan rabi nam taki long yeng no sem ki ba or pai. Iduai kan rabi nam taki khun ki ba ja. Ban ngirwai ngiduai kan rabi na ka banta. Ka jing ba ka jing miat jiki khun samla ka jungi iban penlong ki yeng ka sem jongki hadin kat kum ka yeng ka sem ko da Nazareth. Agalai pawai tarik kepada Sngi khadu jong usnem sadoni ka mas aingu jong usnem arhajar pawai in sedang leng dak bai kerku yaki memati ha porsan baji janmir aga snem tamai en sadon arteli ki mas ha po katedral men step rushteng men step bat prashteng men step akan tui pi bahiuran mat sedang ya udus nam matmai dah ke ba rengkat bedu Jisu haga mas bukoi haga ni si Trai ke bansawan artarik haga por haga mas ke bashteng kan sadon ke jing ai kublei ya ibabu Simon iba ngi transpari ban don no hang ni hapo center ban peit lang ye ki we pat ki blok ru but blok A kat sadon ke jing ai kuble yi bar ke jing paskem katikes ye ba anan lengdo tutip ma phi baro bau keni star kharmi na Laitumkhrah bari Linda Mary kharmaulong na maulai nongkwar bau Alex Bird na tibling Daliajan Assam bat ka Mary Achana Eka na norimba Laitumkhrah bau Cornelius pensyailang karsentiu na norimba bat ka Vivian Rosalind Karkongor na Laikor bau Cesario Lajiet Kensai Karbani na Boys Road bat ka Nari na Nasarisha Lengdo nong pure na maulai mauro bau ban seibor do todong na jayau lai dom bat ka Vera bat Madonna ka hit na nong rim mau Laitumkhrah bau Rabor nong bri na lau sotun bat ka dari hun karbuli na klish nong malki bau janai kupar waklang na wak kedait malki bat ka diang hun yau pniau na diwan rang na diwian rang blang kimod da kiji isne jung blei ban syemi kasakan men kiji ketu kurem tela don kanu kadau bakini kim dei ban poi kha ni kan tui phi ban pentip no yangi kham kloi na syem kani kabu ban ai kublei Christmas ye phi baro iwei pe iwei ni so kemen bangi don rangkat bat ngi yai ma Vincent pala len kerku kerdo IP ya ke yang sem ju phi bar kam ka jam ju phi bat ngi sngongu adu kata-kata ya ka Cecilia choir ka ba larwai bah banero penan buram yo blei bat ini duai ba ngila ban penkut yo du snem dah ke jingkemen bat ha ke jugupor bangin dub sedang yau senam bertemai rengkat berukan rat bad bangin sayo shibun ru kijing kerku kerdo na u
ublay jungi ula pa wa ka parthai ba ula sa bangi tongin ya duai kokpa ba isin aitam pelong itu ki ba mami malapan klan da kisa kamen na beneng makin pertu buat ya kan uksa juga ni ka yeng kasam Bakhiud hapa Nazareth kanang bahadian ka jing tanju juga ni ka perthai ngila ban yaidon rengkat bagi si junom ipani kini baro dau kris utrai jongi Amen. Edam ka kli ban priang ya kan ka jing karhu pasca Christmas bat ka yeng kasam Bakhiud to ublay juga jing bha bam jukod ubada kata jing wan long bri ukhuan jong u ula be krat ya ka jing dum na kan ka perthai bada kata jing kha badan buram jong ukhuan jong u ula pen pernai ya kani ka Sngi buram jong kani ka yeng ka sam hapa Nazareth kata ka yeng bakentang tam ka jongki bal un pen pernai igido no jongi bad ya ki yeng ki sam jongi amen to blei ba lamon biya kata ka jing kumen bakrau juga jing kha ba pen im jong ukhuan jong u on pen bana hakinong ablang brod da ublei bad hangir kumju hakani ka si buram juga ni ka yeng ka sam un pendabi hido nu jong pi da ka jing komen jong ka ni ka ayom Christmas bad un pelong ya pi ki nong ya lab ya ka ni gospel jong u Amen. bato ublay ubada ta ka jing wan long bri u khuon jong u ha ka jing sorit ula pendam mi ladi ha ka Maria bu Joseph to ai ba ka ni ka jikru ha ki yeng ki sam jong i ha ka yeng sang ba sham jin jag be sham lanot kinla ban penias no shitali rengkat bakani ka yeng ka sam ha ka ba mangi ngin yo i ya ki kambai kam phla ki ba kani ka yeng Bakhiud kan sale ha ki yeng jongi bat kum joro ha ka jan miet ngin ya kan du lang shing ji sam bat ngin duai lang ha ka shing oi lani ha ka duan jo ka di bai mercy lani ka duan jo ka me brek bradisi ban the ka hai ji ka ru halor ka jing duai jong ukpa bat ka kumi ki ba menne ki wandam hakmat uklung jisu kan wan rai jengi ai bai kambai kampla ki ba sawan jia haki yeng sem jong phi da ka jing kumen ba da ka ni ka jing kumen Christmas amen ba da ka ni ka jikar hu jong blei badan bor baro ukpa baru khun bad mesem Bakhiud un kar khu ya phi Amen. welek suk ban ei ban shakri yau trai Ni sromo yau play. Shim ka number jing rai sao po sao sao but sao